Ka Federation of Khasi Jainte and Garo People FKJGP Southwest Khasi Hills District Hakasi hat macai jogta yo kalalet yakendu ya umentri uba kemi ya katnat Animal Husbandry and Veterinary uba AL Hek ban IT ya kador khas bandawa bo ya ki Poultry and Piggery Farming Unit Hamakurwat Southwest Khasi Hills. Ka FKJGP Southwest Khasi Hills District hapo kacing lam Presiden uba kinonglan batu General Secretary uba B Kharbani kiladawan uba AL Hek ban bo eko farm risial bat senyang haka district namar baki pat ba kila syam jing e palan namar kacing kudor man la kasengi jong kadok sial bat senyang hapo ka district habaya keran baki nong patai kubor uba kinonglat yuloong bakadon kacing kudor jong kadok haka district bat kinong oddo kila penpau bakajing kudor man la kasengi jong kadok kadai namar baki hab bantit dakan kiwai pat ke district kinu yalam ke FKJGP kelaong da kajing don joko farm ris bat senyang nla banweng ya kani kajing e bat ban penhiaru ya kador jong kado bat kani kajing dawa kadai ru shibenta jong kajing sedang ya kaseng socio-economic movement bantawi kilat kelenti bagi samla kin yo kajing hikai haka kamri jingri bat bantit ki kun siar bat ki kun senyang haka dor ke bapiang na ke sorkar bandri yaki hakishnong ke balong ru kum kan jing ai kam ai jam ya ke samla uba ke nong lai ulong ba uba AL Hek ula penpau ba ensa kemi bnya ya kan ke jing dawa bat keseng ka haka jing sta jong menteri sorkar kamtam haba ulukular ban shem ya ke jingkit kli ya kan ka kam tina kaliang jong omba igani kam haban studi suang parlaban airai menta tingi haga jing start jong minister chat ban banle ya badon kam bede bekaniga ka fam hapo tarisik jongi tina kaliang jong ngi kaseng ni kasengi yo man ya kendu ni kasengi wan hakman jong ki kum ki press ki media ban ai ni ka message ki pat ba nong chunong jong ka district ke jongi ba iya ni ka farming ka bangila yo man iya kendu minister ni soba ka kan long sukses hadir nakliang jong minister wa ong bangan sim ka jingit klik ni ka kam raisa ka wi ka skim ka ba nakliang jong minister ong bangan hagini ki singan pelaji skim ni dai bagi individual hapo veterinary di ngikerpat di pajma no sungshino di district basim ya kene galat ban lech ki veterinary ki wadon ki office aman la ki blok ban bu ya ki application kenang ba kini yo ita ki scheme ki ba nakali yang minister wa kula ke ita kita ka daw ko ba pia pan ban set up ya ka project hang thia em kata kalong ba ngiyo i ke jing kiu dor ki mar ki kamtam kaddo hago ya dei bat ki apo district ki jongi nomor ba ngikli ki nong oddo ngi om balai ka kiu dor man ka sigado ki ona ma ngi haban hit na bar no asam ngi haban hit na kiwai pat ki district tingi ko man set up ni ga farming apo district ki jongi kalong ban yarap kita ki jing ki ba kenang ban penhiar ya ka dor habia dei begini ki bat ngado nomor ma kumalong jai baru ke jongi ketiga jai baru ke bam do habia dei ki do la kalong do siar do sniang bat ki we jai do tingi iba kanlong ke jing yarap yang ka district lo da kan ka farming ka don hapo district jongi ke